Hakajan met jo kat nyau tare unai weng araja arpusan Shillong Mail ulayo pediang jing Pyntip bakan don ke jingyat pat ba lani ke rally hakakat khandai tare unai weng araja arpusan Shnong madan langning halor ke jing sha penyap uwei Rangbah briu habawat benya na gibapha ekete ke jing Pyntip laong baya kete ke jingyat pat ba la khot ban penlong da ke senjuk kinong senchar Shnong kathan maukun ro haka jingya trai lang bat ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People maukun ro circle lem kiwei ki seng Kani kajingyat pat ba la Pyntip bakan sedang naru kapor shipo baje men step na kim karai bat an penkot halahon. Hadian kani kajing Pyntip la yo pediang ru ya ka kopi jing tho bala pha da ka FKJGP mau persong unit haka khat lai tri unai weng araja arpusan Shah Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka ba Pyntip halor ka jing kenrei ki nong de Kyiad Be-aiñ hamadan langning. Hakani ke jing tho la ong ba ka FKJGP mau Kyrwoh circle bat FKJGP mau persong unit ki Pyntip bahamadan langning ki don sipun ki brio ki bede Kyiad Be-aiñ ki ban na ke jing don jong ki hi ka penmi bon jat ki jing kulmar ki ten si ten sang hakaba wat ki kenthai ki khna ru ki teng ki smiet ban yat ban yeng La ong baka daw ba mi sibun kini ki badi Kyiad Be-aiñ ka day namar ba menta kani ka Shnong kam don sordar Shnong lani ki nong penyat Shnong ki ban pet ban kmi ya ka shong sok shong san Day nakani ka daw baka sa don ka jingja bas ngosi haka khandai tari unai weng araja arpusan hadu bandayap brio ong kate ka kopi jing tho ka bakum ka Federation ka kerpat ban pentrai kam yaki kendon ain ban ammi shu ki jingja bas ngosi bar baka shong sok shong shngan kan don hapo ka Shnong ka thau Haka jia kran beruba Shalan Star mensong u Presiden ke FKJGP mau Kyrwoh circle ulaong bakat kum ke jing tip bala yo ke seng na gibahiyeng ke jingja syak penyap utai Rangbah ke dei hawai pat Rangbah ha singkop ni habaranda yeng jong u syak penyap haka por kumba henry beje jan mit Ule thu bakini ki arngot ki ya songkai hapo yeng mat utai bala don lupa ke jing temu penyap ula khot yo utai Rangbah sabar yeng bara singkop hi ula dung yo u deki tiar banap Ulaong bah performance ngi kita ki arngot ki di Kyiad lang beruteu bo penyap wat yo kun jong u basa penyap laong bo teu bodon kti penyap ulalek IT yela di haki pulet ke madan reteng police station andau ladap le ya ketika kam penyap brio haka baki pulet kila kem yo u bat kidang penlong jing toket ke babenya halor ke ni ke jingja ni tho ka tu jing tho namar ngi la yo I mo la ki chong ki kmat ngi la sa marjan mo stu sha than Mukam dalang ning kahap ha tai ha kman diat mau persyong hadien telong yo I phin lai jong ki kman hi te nak tai ka daw ngi pha jing tho sha disi bi dei bat tu te namar ba mo ham dalang ning ki ong ba ki sodar Shnong kim don ki spinya betang kita ki Rangbah kur mo bong kita ke Rangbah kur hapo dalang ning long mi thu thau pi long ki bun kita Rangbah kur te long kawan jia kani ka kam lo thrai panga aba ye dei bat kata hai ka mom don kita ki sodar Shnong gain ta hai ka Tapi kada untuk baka don daga jingja sosi do pois kam jing piap brio mo ha ha ta to kadi kadi ka daw ba penong ya sengman pha ina jing tho si ha dei ka ta hai ka daw ma long ki layai pathar palat kini ki badi Kyiad Be-aiñ mo kini ki Kyiad lie Be-aiñ kalong na kani ka daw ngi yo I ka sang ba ja ka tu ka long ba hadu ba dayap ki brio na kani ka daw ba chelei palat kini ki no di Kyiad Pato pidom jing tebi ai balai ka daw bo sha penyap to brio ka ba ngasno ba pi khot rali ban penlong ini ha ka jing tip jungi ka tu ka chin sap niam I tu brio mo tu ba te na ka ling jungi ka seng ni la yo kren bat ki ba yeng ni yo phun te ki ong kim don daw ai bat tu ba sap niam te ha ka jing tip jungi ka seng ki ong ba don daw hi bat uta kun jong tu ba sap niam te men sngi te ki ong ba ngi ya di long ki ya di Kyiad lang hai ken tai ka daw ki long bom yo u tu u kun jong tu ba sap niam te ulei hayeng tu lei hayeng ka chi so ji ulei hayeng te kim don brio kim don Rangbah hayeng te long ki don tang tak lung marwei bat utu ba sap niam te ki songkai yo chi so ji ki songkai hayeng
dah hadian pat umi no tu uba ba mudung tu khot na shabar gen yo tu badung tu shudung be hataha pa bar hai kacing yo cing tip cungi kasang gen kani karali ni yang pelong namar ni la yo da kacing tho he nagi to gi long yeng ma gi karpat ya gi senjuk Rangbah Shnong jong kan ka mau kon ro area baro khaji te namar ngi kum kasang FKJP ngi ya don lang phia tu senjuk ngi Rangbah Shnong te ki la ai jing tho mar he ki Pyntip yangi ya ngi kasang ma ban ya don bentalang tu kan ban be ya tu ka rally Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka Kyiad. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.